Haka khatsau tarik uyayong hajar pusau. Rangblang Parish kerala ban penlong ya ka Proseshon Iukharist ka basisin sisnem hapo langtor. Kasnong ka badon ya ka jinget ka baskem haka balang Katolik da ka jing betin lenti jong arngut ki padar ki bala IT ya la ka jing im sya ka balang. Lasdang ya kani kasngi de ki jing duai bat jing ruai sam but sa kamas Bakhuid bala penmenta de padar Edmund haka jing senran lang jong ipadar Paul Kutala padar Eugene Ternyang, padar Jeffrey Karkongor, ki sister bat ki brodar. Kani kasngi kala ipu iping de ki jan pong lie ju ki knarit ki bala yo ban pediang ya ka communion banikong. Hadian ka mas Bakhuid, ka family commission jo ka parish kala penkup buram ya ki saujur ki bala dep ban shim ya ka sakramen jingken tiu kurim, ka balong rukum kanuksa ka babha ya ki weipan. Haka por shi baji shiteng lasdang ya ka Proseshon Iukharist da ka jingelam jong ipadar Jeffrey ibala airu e ka jingkeran halor ka jingkordor jong ka Iukharist Bakhuid. Kani kasngi kala dap kerhai da ki jingkur khu jong ublay.